Committee on Cleanliness and Public Safety and Security ka yodu menta ka khat saw tarik nai lur arja arpaulai kala shiami ki katto ka nikirai banwan ra ya ka jingkhut ba ka shong suk shong shangan jongki nong yo bat ki pat ba ka committee kala rai ban pendu no ya barok ki kam sneu hayo kum ka jingsa be an ki brio hayo du en khang ya ki jaka ba dikyat be an bat en pendu no ya ki kam khalai ki badan hayo du larai ru ban bu ki khardop habarung bami ki nonglet nongwan hayo bat en bu ki nong ap pahara yakani ka committee la thau hakalai phoi tarik nai lar araja ar phaulai bat yakani ka committee la khli da ucm uba apanya sings em ki em ka yo bat karoi kapar ringkat ki menteri ka hima meliam bat kirang ba shnong na ki hendru tali ki shnong ki bakan thop na kwalapati wat habru mission maukhar so sun wa ingdo bat riat samthia habakran shakilat pathai khobor ucm uba apanya sings em ulaong bakane ka committee la thau hadin baka ki HADC kala dep ban penlong ya ke jing jurep ya ka yodu nakaliang ka executive committee jong ka khasil Autonomous District Council haka live way tarik u August ngila notify bandan kawe ka committee kerpang kabangi ong ka committee on cleanliness and public safety and security at yodu and adjoining localities. Kani ka committee kabla khli da CM jong ka council but ladan langru kum ki dukhot nakaliang EM in charge market, EM in charge development nangta la mi khmat ru nakaliang ka hima meliam documentary but ru lai don langru kum ki dukhot jong ni committee ringkat bagi rangba shnong joki nreu tali kishnong kabakan thup I rangba shnong kolapati rangba shnong wat habru rangba shnong mission rangba shnong maukhar rangba shnong so-sun rangba shnong waindo bat rangba shnong riat samthia te committee ru ladan member lang I ADM ADC ba Roni Walang bat sector officer na police department kidon artli ki mat kiba kongsan kiba ngisukhya hadu kata-kata kum ka council bat ki noilam shnong bat ki lima kabadingkong kade shaphang kajing shongsuk shongshingan joki nonglek nongwan hapo yo lada kilong kinong yo lada kilong kinong khayi bat ki nong bu dukan kum ta takter te kabaar bat ngekran habide kajing khut jong subah po yodo bat kiri shnong marjan te menta kasngi layo ban shong ikini ka meeting ka baningkong jong ni committee te hakani ka committee la ewan da baro kini ki members bakun thup langru wat ya ka seng ka kenhon jong kinong yo association lami khmat di president bat I secretary bani don lang bat ni kemi kini kirai ki balong ni hakabide bat ka jingkhu jing suba larai baka executive committee jong ka council kan mang kerpang nakamenta ka jinglut banshna yiki public toilets ki bathmai hayodu bat kumju kabaar larai ru ban mang ban maramot lani ban repair ban renovate yakini ki public toilets ki balak don lupa hayodo kabalai pat larai ban mang ban penlut ban penbaha habaro kawe ka yodo yakinala bat ki niki lentia ki chat ki footpath bat ki lanes bapero per kini dikirai hakabede ka jingkhoi jing subah hakabede bat kajing shong shingan pat hakalet kawan kinong yo bat kiriu pat ba larai bangin mang naka executive committee bantir yiki solar street lights banbu hakilinti ya kejat bat kilinti ya yo bat kini hishnong ki ba marjan katkum kajing ibit jong ka hima melim hapo yodo bat kirang ba shnong hakini ki shnong ba marjan bandon ikini ki solar street lights
Kebaar habidip ka kani keju hikamat larai ru banmang bantiet yakini ki high mass solar street lights. Ki badan kam banbu hakikat tu kat ni teli ki jaka ki bakham dan ya jingelum pai ban. Keba kentup apo stanjib bakentup hakini ki basa ki bapher hayodo. Kani kan wanra ka jingshai but kenang bakan penduna yakinu ki kam sneu ki baca hakapor met hayodo bat akini kishnong bamarjan. Larai ru baka isi kan mang kelpang bantiet iki CCTV cameras nakamenta ban pendon kam hayodo bat kumju hakini kishnong ki ba marjan. Bat hakani ka komiti ngilarai ru ban pendu no ya babun ki kam sneu hayo kamtam ban pendu no ya kajing sa bian jong ki breu hayodo kabakat kum kaan jong ka himamelien bat kat kum kaan baladan hapo ka market act jong ka district council ngimsha ikinu ki breu ban shongying de ban sa met hapo yodo bat larai ru ban khang no ladadon kini ki jaka badikia bian hayodo badeling ba jong kini ki dukan ki bami ki jingkul mar ki jing sho edan bat teng ki jing mensau bat ki jing ja basusi te habedi kani nakaliang jungi larai ban khamno bat kumju ru ngilarai ru banbu yakini ki gates habarung habami kinong lek kinong wan hayo keba kentup nadu kapor step bat hakapor mensngi badu hakapor met hayo do te kini kidiki katu kat ni teli kirai ki bangila shim hadien bangila shong haka meeting bamenta kasngi bat keba khadu karai ru ngila shim ban khang lani ban pendu no ladadon kini ki kam khalai hapo yo do te kini di kikat tu kat ni teli kirai ki bangila shim ya kaba nakaliang ka executive committee bat tingkat bat kani ka committee ki bangila form bangin pentrai commission hakani ki si banwan te